Namar ka jingtemu ban pen kan ria no ya ka office umsning CNR di blok nasional umsning lum nong rim syak senong umsning lum umpi ki rang ba senong ki bakentup ya ki laipo teligi senong mentak sengi ki lathaw sundan daga kenhun ban persya ya ketika jingtemu ban pen kan ria ya ketika office sarkar kabla tip kum ka joint action committee against shifting of BDO office hak balawan ru ban kesyan daki lai teligi seng bahalang ki bakentup ya ka seng hito ka seng HNYF bat ka seng kop. Kita kinong yalam ketika kenhun hamakan nakilat batai kubor kila kenok daga boong ba ketika jing temu ban pen kenria ya ketika office ketika jing temu mentoi shimet jong tiu officer. Hagane kasengi nagaliang jong ketika kenhun kala lejru ban bu daga jing tok office jong block development officer komsning CNR di block daga jing kerpat ban pen senge ya ketika jing temu pen kenria bat kum juru lapak kopi syau chief secretary kejela nangta syau menteri BDP ya ketenat CNR di block bat kum ju kinomik mat paiba ke distrik. Ha ketika sengi ketika kenhun kala lejru ban pej ya kejaka jong omsning block kabadan hajan jong ketika kejaka bak office ka yang mentah kabahe kumba shipho akar. Ngina kaliang jong kaseng hitu hi ha kabang la ngi kabala dem ila de biya chakman halor jong kani kapang te mentah hadian bakana ka shinong ka joint action committee jong ka rongba shinong kila awan mentah kasengi te bat kumju ru na kaliang jong ka kop bat ka HNYF ru kila mi chakman ban kersian lang na benta ya kani kapang hadian bangila yo ya kata jing tip hakini ki por bala dem ngila dip yai ya kani ka ngila ai ka jing thoru ka ba syakhamat mo kum syad DC ngila ai ka minister ru ngila ai ya kata te kani ka jing yo jing tip jongi bau video ong ba anra na ya kani ka office chatai kadi ka jaka ba la yo sngomo ban ong ba DR ekar kum bala ong rong ba snong mentar ru henry ngila yo syusyu ka jing tip ba kadon hadu sipo ekar e ka jaka ka badan hang ni te kani ka long ka pau bau video hang ni uthok peleng kadi ka jingyok mentoi jong ule sei simen ya kata ngimla ban tim henry ka pen pau syai ba ukta ya ka e ka jing mentoi jong pai ba ha ka jing ong jong ong ba kan pen mentoi yo pai ba pen ban ka long ban man ka ba kta ka nyu pai ba ya ki e ba ki pai ba ki kwa henry un sule no ban pha da ki e jing ban sign ya ki pai ba da ka bor ka jong o kata ka long ka e ka ba sungsi ngi prem jur ya u ni raja berman ban ngi kwa shisendan ya u ban transfer shisendan nang ni ba unum di shu ban wan hakani ka jaka ngi kwa da ki we ki dang bun ki video ki ban wan ban yo ban ta ban tre ya ka hakani ka jaka henre ngi ya u ngi la prem jur ya ka e ka jingle ka jong o ya ka por bladep hang ni ru kumba tu ka ji ya ki ding ki bladon hang ni apo khlau la penjulor da ka mariang Henry ya ki babaharu ot penban lalut pelan ya ki dieng hang ni kata kamdi ke ban pen mentoi yo pai ba syai kata kalit kata ka jingpom ya ki dieng syai ke upendan kami kum kita kamdi na benta ka jing mentoi jong pai ba te halor kani ngi kentu ya ki lokal MLA ki jongi bakin simkhia bakin weng sendan yo ne ba omdi syu ban wan hang ni bat ngi dawa hiro na kaseng ka jongi ro ba ya kum ni ujaj breu ngimdi ban ai kata ka ba unyo ban lemon namar kani ka igi bro kadai ka jingdan jing em jong pai ba om ka jong u simen kada jing persai mtasi ka jingon mi jingi kinong kin kam snong ki ba ya ka thuk ba lai pho snong yai ki ba ran ka ba ka phang ka dei ka ba ka jing chef ya ka sia de block umsning shalu umpi tang liang jingi kin kam snong ki ba yo ki jing tip ka ba sai ka de lembaga media ki ba nakaliang jong ki NGO smong seng hito kala persai ne kam dengan jongi ki nung kam snong kembang la tep hi nya sim ya kene kam bang la song meeting long meeting ngi penbait nakaliang jong ma snong hi baro ba nakaliang jongi ni persya ya kene namar ka phang hi kalong ba kum ka jing tep hi baro hi ngi tep hi ba ya kene ka jing chef ina ka block saklum pi khamdon na kanu ka jing ra na sarkar ni na kanu ro kene la sim bait tang na kaliang jong officer hi kalau da kalong ta hi nakaliang kam snong yong ba Rauno officer ula ban chef kino department sekono jaga bakwa tekan mentoi begin bu ki minister ki MLA bagi ki administrative ki bapet habede bakal yang jongka development jong baro ke senjam kamantangi la dapai ki ti office video sulong na ba nakal yang video umdon di siang kwa meni kendu badu banyak kan persa mano ba ibor mara ban chef ni ka office te ki ai ki da ba chef ni office ni kwa kata Henry nak liang ju mla mendan se udon meeting senong po tingna su ai staff jong ka block office nam ta ka ni ka sti bakum ju rangi lai bu hi ka office copy so chief secretary government of Meghalaya so minister in charge jong ka CRD block bat sa
lokal MLA nang bata bakin pet bina kin bisar hok kin kam makumbah ngilai persat ngilai pasat jumut ngilai long meeting ha khasau tarik jong ne ubrai pementa ngilai form ya ka komiti kata ka JEC jong kirmak senong ki persat ban shifting ini ka blok tengah aku mu chairman ku ngilai JEC mu chairman yang ni ka JEC jong kirmak senong nak kalian jong ka komiti berakawai bagi kirmak senong ibarok ibiran lang bangi hane ni persat kan ke jing shift jong ne u video te tangka tahi nak kalian jong asu karpat ya badi ki bor badi khimi mo ki MLA DC ki minister ki sim khial me ne kam de kam tang jong no jong no kene kam ke jing pai ba baro te la da kalong kum tahi ke sula personal damang mono kan sim jing e te khandia ro ngin sa ya mo bagi foundation stone bakum juk ki jaka ka don jong ka blok CRD blok umsning ka jaka hi bang kemla pa media bana kalian jong try jaka bana na ladungpi na san kilo nang ila ka jaka arakar ba ila ong hero apa media balada kita kam kin asu te kamon ong hi ka jaka baladun pa jong ka CRD blok umsning kanam jin ya ka spo akar tam ye to na kalian juki malapa media ngindom yakan kamda jumut bingin yakan yaki nam ka jumut gi kalong batang ya ka blok himen yakan yo video hi nomor ba tu ban shift te ka mangitip ka jaka ka mi nang susnong ngitip ba ka jaka ka bahe ba jong ka blok wat ka resti bang ro udang ai hang tei bakin snai building te ka jaka dong ka keluat ba ka bahe ba wat ban wat bu kerja mini sekretariat ro kadang pahu ba ka jaka